Ka Music Department jong ka Regional Institute of Advanced Studies ka khot ka weria barok ki riu don sap ha kane ka shlem ai jingi kai ha ka put ka tem ka ruai ka siaw bat ki wei de ki jingi kai ki be de bat ka put ka tem kani ka jaka ai jingi kai ka don ha diwan nong tulu hajan ka yo umdan Riphoi district ya ki jing tip ki ba khapnya phila ban shufun hau neu number harum khandai riu wei rr riu sau khandai sau nyeu ha ki wei na ki jingja ka ba omla ban modor satya ha ka ba hapo jong kulong dawai balatip kerteng kumu ag logal pi liquid lalapan ban da ki bilor ki balapat da ka wei kalong kami ka ba shong ka basa hamau ro nong po Riphoi district ha ka ba kadang shu wan shim dangshan ha ka arp santere ko nai lor arjar ar phulai ya kane ka dawai na po ka civil hospital nong po kalalap ya kine kileng khot bilor ki balapat kat ba kadang thumu ban pendi da ka shamaj ya kane ka dawai ya la ikun tang shumaria tip na kalyang ka sengke asio nong po circle kilale ujor ya kane ka jingja shaka DMNHO ka Riphoi district bat bakan shim khia halor ban pentikna kum kinong ajing sumar shaki pajba baki de ban pejba haswa bakin ajing sumar bat khamtam habaki ay ki dawai shaki pajba ki badan kam ban yo ya ka koit ka khia ka bakhut ka ba suba nakalyang kaseng ke asyo nong po circle kaladawa baki de ban pansange shwa shipor habaro jong ka jala ban sam yaw neo dawai shaki pajba khnang bakan nombo jingma yaki weipat adin ka jing yo complain aba kiwe longkami na tit dawai ban sim dawai nong ne na po sudus tal po yaw dawai klung hapo jong ubilor dawai pat hapor bai la de pendi sisen namar ka jadi ko man pendi sisen step mensingi berjanmian to dawai pat ha mensingi pat pendi yang di the dawai po semoy adin ke jing the jing dawai po semoy de ilapat ba ya po yo ku dawai po semoy don de bilor pai ha ku dawai da bede kata nak liang ni ko seng di meriok komplain bat ngilawan no mentang singi ben kendung district medical health officer ne po sidus tanong po bat nak liang jingi ni lai kran bat ki bor berdipek jong panel sibil hone budi mature bangi lapha pan persangi no hayung ne dawai ba persangi sa supply hang ne po ka jela jungi yau de dawai bagi dinya pan kut inquiry laune dawai bit ulong ne umlong pan pendau pan peronkam syaki pajba nomor kompetitif menta baya ki hospital sokar ki hinlap baya ki dawai ki dasin ki bagi ai ki ju ai baik da ki dawai ki batat ki generate medicine kim ju ai dengan brand medicine ki ba khambha kum kilong haki private pharmacy ki hospital private